Kasngi bakandai puway ha kakateng kwa bakun mensia makut amen kutra jisu pensle engi da mensia makut jong me kikam jong ki apostol kalanong ka ba apulai Paulus ulapet persya e kodorbar ba ulaong kuhan man ko para jonga kajing itip lem jonga ka kut kedar hakmat dublay hadu kani kasngi lingdo orang ba u Ananias ulah hukum kitu kibayang hajan Paulus banthap ya u na kasentur Paulus ulaong hau ublay unsyo yami ko kenro pusyara Mesyong bisyar hana kat kum kaan pausi me penkanya kaan jaka bah hukum bantap yanga kibri kebadan hajan Paulus kilaong hau mekran benyo uling do rangba jong ublay Paulus ula jubab ngam simtip ko para ba udai uling do rangba naba kajing tho ko ong himdai ban kran sniu ya unong sensyar jong upat jong pi Habao Paulus ulayu i bahapdeng kata kekunhun ladan ki sadusi bat ki weipat ki lalong ki parisi ula keren jam ha kadorbal. Ko para ngalong uparisi ukun jong parisi. Ngasyak tian bisyar hang ne namar ba ngangej ha kajing mipat ki bayap. Utang syuong ye kani ki parisi ba ki sadusi ki lasdang ban ya kajia ba rupat ba ulaya pat arliang. Naba ki sadusi ki ong ba ki bril kin ammi pat na kajing yap. Bat ba om judan angel ne mensiem henry ki parisi ki ngej hakini baro alai. Kajing perta kala nang jur ba ki start an ki badai na kakunhun ki parisi. Kila yeng ban kren pen ngimlap jingle bamdai ha uni bril. Kala banlong ba mensiem ne angel ula kren da shisha hau. Kajing saat kala long kabajur hado kata-kata ba urang ba sipai ula tieng. Yo kin supatar lingkai ya Paulus. Kumta ulah hukum ya kisipai ban lej hiar sya utapat ba don pelat jubor ya Paulus naki bat ban ya lam ya u syapo kekut hakamiet kebabut utrai ulah yang hajan Paulus bat ulaong yang scam pilasaki yanga hang ni ha Jerusalem bat hidai ban le kumju harum ru kumna syai men step katu kat ningut kirju kilaya selabut Kila semai bakin ombam ne di hadu bakin dayo penyap ya u Paulus. Ladan palat sau pungut ki balasu ya su bot lang. Ti kila lej sekiling do rang ba bat kitemen kisan bat kila ong. Ngila te da kajing semai ke bating bangin ombam kat ba ompat yo penyap ya u Paulus. Ti maphi menta bat kadorbar pak tien sya orang ba sipai ban wani alam ya u Paulus syapi. Da kabalik menlek kemba pikwa ban yo da yo jingtip kaba kham janai syapang jong u. Ngipat ngin pen krek ban penyap ya u shwa bon poi hang ni. Henry ukun jong kapara o Paulus ula yo sngow liak ya kane kejingya selah. Kumta ula lech syapo kekut ba ula yatu ya kata o Paulus. Ti Paulus ula kot uway na ki rang ba perton ba ula ong ha u. Ya lam ya uni usamla sya urang ba sipai. Udon ai ban yatu ha u. Urang ba perton ula ya lam ya o Paulus. Ya urang ba ya usya urang ba sipai bat ula ong. Ukoi di Paulus ula khot yanga ba ula ong yanga ban ya lam ya uni samla syapi. Namar ba udon ban yatu ai hapi. Urang ba sipai ula syem ya u nakakti. Ula ya lam kerpang ya u ba ula keli. Pidan ayu ban yatu hanga. Ula ong. Kirang ba aju kila ikut ban kerpat ya pi la syai ban ya lam ya Paulus syah kedorbar kumban tok kit susu sapang jong u. Henry wat ngap yaki namar don palat sau pungut kirang ba kiban ap thap ya u. Kila smai ban ombam omdi hadu bukin dayo penyap ya u. Kila krek menta bat ki ap sang ya karai jong pi. Urang ba sipai ulaong wat ya tu brio bopilai wan ban pentip yanga bat nang taul sapa no ya utau samla. Di orang ba sipai ula khot arngut kirang ba perton ba ula ong penkre arspa ngut ki sipai nyau pungut ki sipai syongkulai bat arspa ngut kinong bat sum penlek sakai saria bat ngek bat pa kinni hakapor kendai baji menta kamit. Ai kulai ru ya Paulus ba unsyong bat ban pembiang ba un poisuk poisan sya uling skol Felix. Nang ta orang ba sipai ula tho ekani kisti.
Claudius Lysias Shaha uling skor Felix badan buram. Kijing kublay. Kiju kila kem ya uni ubrio bat kila jan peniap ya u. Ngalayo ajing tep ba ulong utrairi Roman kumta ngalalej bat kisipai jonga bat ngalapelaj ya u. Ngalakwa ban tep ka ei ka baki mudui persya ya u kumta ngalaya lam ya u syakador bar jongki. Ngila syam ba syamle ei bandawa ban yap. Ni ban syak tep patok. Kamudui persya ya u kadai sepang ka an jongki hi. Bat bangalayo jing tep badon kiju balaya selah persya ya u ngalarai ban pa ya u syapi. Ngalaya tu e kinong mudui jong u ban ra e kila kijing mudui persya ya u hakmat jong pi. Disipai kila pendap ya ki hukum kila syem ya Paulus bat kila yalam ya u hakata kamiet hi syahadu Antipatris. Hakawai pat kasngi kisipai kejat kila wan pai syakakut bat kila eno aha kisipai syongkulai ban lej on ya u. Kini kila yalam ya u syakaisaria bat kila ai ka siti ha uling skor bat kila ai ti ya Paulus ha u. Uling skor ula pulih ka siti ba ula kili ya Paulus. Udai na kajela ayu. Haba ula syam ba ulong na Cilicia ula ong. Ngan sabisyar anda poi kinong mudui jongpi. Tila hukum ban set ya u Paulus haka ying siem jong u Herod. Tektien jong u try. Ngis ngungu ya u blay. Hadien bala bisyar ya Paulus ula batai biang sa sisi ni kajingkala ka pamot jong u. Bat hakador baru yu i badan kisadusi bat kiparisi. Nata kadao kisadusi kinget ba mundan jing mipat. Kawai na kajingkali ba maki ki keliau jisuru kadai sepang kajing mipat. Ban pensisya kata ki ai bat katuka khana ban ong ba kawai ka brio kalaya syongkha bat ki hinyungut separa namar ba ki klem yu okun. Katkum ka anya Moses lada uhun men yu okun upara unsim tengah ya kata ka brio kenang ban ai kun ya lau jong uhun men. Teh nyungut kila khlat bat klemi okun ba jisu la jubah beki kat no pi bakla namar pimtip ya kajing to la ne pimtip ru ya ka bor jong blay ya ni kare kajing long jong ki sadusi kim nget ya kajing mi pat bat kata kajing nget jong ki kadai ka bas ka baki yang triang haru kata hang ning i ha kajing bisyar ya Paulus yu i badan ki Farisi badan ki ba dan ki sadusi baru ong ngaisha bisyar ni namar nget ya kajing mi pat namar balai ong ikani namar unget upla ba jisu bala mi pat Ujisu bakila peniap ula impar ula pau si syahau ha kalenti sa Damascus kumba mau ya tu akador bar borok kawai. Barkan ni kala penmi kajinga kulit bakila ya ni apan bar kini ki arkun hun. Kila ini apan bar kini ki arkun hun hadu baki Farisi ki ong lesi Paulus ula yo i si syah uta ujisu yo ula pau si syah lesi mensi ula pau si syahau lesi angal ula pau si syahau. Kan ni kanong rim jung jinget kaba hapdeng jungki galalong no penban bagi keluar ban klat wadi au ya ka jing mudui ka bai dai persya ba Paulus na ka benta ka jinget ka ba maki kidan handrai ngi i pada ba ka dor bar bro ka wehi ka kwa ban penyap ya u Paulus ki nong buat jong ki ju ki senran jong ki lingdo ki kwa ban penyap ya Paulus na ta ka daw ki le selaru kumno ban penyap ya Paulus ki la don ru kita ki ju ki balas smai da ka jing smai ban ong ba ngi dei ban penyap ya Paulus Bat kini ke baru khoi ke lapoi pada ke setendong skor jong Paulus, baling ba Paulus syau tu orang ba sipai, baling ba jong u ma u pada ulasim kalat, banyada ya Paulus da ke bapa ya u Syakaisaria na Jerusalem Syakaisaria, ban pa syau uling skor Felix. Hakini baru khoi ngin yu i, syua ba Paulus hang ni ngi la yu i ba Paulus uklampat apil syau Kaisar ne Sharom. Uklampat ong ban let Sharom. Hakani ka bentah handai ngi i ba Jisu la Paul pa ha u. Upau ong kumno pilasaki yang ahang ni dah kajing skam sale kumju ru harum Paulus udan ha kajing syate ki kenjri hakan okur kam unpoi serum om tip hendai ulang ngai ya kata takadau kasandur jung jisu nak benta jung pilasaki skam yang ahakan ni pidei ban yang skam ru anda pipoi harum hakan okur kam unpoi kelampat pau Kelempat batai, kelempat peni. Paulus yang ledi lesi 4 tip ya kata hakan ukur kom unpoi harum. Hendai kasandur jong blay. Ringkat berkikin jeri Paulus unsya poi serum. Dah kebawa mau hadien kilinong kibah sebut ngin sapuli ba unsa apil sya u kaisar. Unsa apil sya u kaisar bat kumta unsa yok ban lech serum ban ya lap ya ka kubur wa baru ha ki para bangai ha ki ju ki badon ha kanong ba rum. Ba makikin priang ya kajing syai. Kani kasandur jong blay ka ba mau hapdeng ki jing ba mangingi ya kendo hapdeng ki setback lan kita ki jing
kijing kulmar kiba kimlong kat kum kajing temu jungi ladang isania ublay udan naka jong kasandur wat ye kikin jiri jong Paulus ula penyalam lingba kini kikin jiri bama un yo ban sakhi ya ya ka kerteng jong Jisu hakmat jong kilat hakmat jong kisiem hakmat jong patsha lada mangiru ngi kluai ban shania utrai Jisu ki ai bekijing ya kendu jong kajing im jongi ki ai ki ba lesi ki long kum ki kendri ha kajing em jingi ki la ban yarap yangi bangin long ki sakhi jong utrai jongi Jisu Christ bat ha kajing em jong Paulus ngani I ba ka urlong ba kajing kran jong Jisu siapa ya ki senran ba ong la da pikwa ba long ki nong buat sunga pin len ya di pin ba la kading pina pin buat ya nang tara pin sayo kalat ban yang hikmat jong ki sim hikmat jong ki nok sen shar jong kani ka pertai ki ban sakren ki ban sa penrem epi ki ban sa bishar epi tambah pi pin yo kalat ban yang sakhi yang kani ka kerteng jonga hakmat jong ki gentle hakmat jong ki sim pertai ban la ringi pe ho ya ki wiki apostol ru ne kam kerpang ha ka kam jing apostol ngi kani ka urlong ba ka jing em jong Paulus Paulus ha ka du un sapoi sharum kata kani ka jing tinlenti jong Jisu bat lingba kita ki kendri poi syak nong ba room bat hanong ba room kat ba udang skap ya ka udang up ya ka jing bishar un sayo ru kalat ban yalap en yero ya Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zu kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jong ni sha satla ka pertai chami ublai jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bumta jingi